kilayo iya kijing ide kijonga dah kebangawan bensyat dengan hapo jonganeka madan hapo additional sekretarian ngapen pau kijing sngok men ka bakrau bat kijing snongu iya ka government hi ha ka bakalapen sngew kalapen sngat iya kijing kerpat kijonga kijing dawa kijonga dah ka ngalayo iya ka assurance ka babiang ha ka ba nagalian jung sarkar kila ai kat gum ka jingkwa ka junga kublai shubun bat hakane ka por nga pentip sya baro kinong krisyan ki junga ki badon hapo jonga ne ka shulong nang ta ki bana we na we ru hakane ka sni ngan we ngi ya kane ka ji shat ngan ka junga la yo wa ya taten tang susya dengan kami isa ka surok lada tang susya dengan kami surok ngarungan sasya dengan lasyan kasurot kami namar bakadon ka sorkar kabasngap ya ka jingdawa jong upai ba bat haba kasngap ya kata ka jingdawa jong upai ba ka sorkar ka ong ni dei ban thaulat kumno ban penio pisa ban siangrong na nong po syadu umden ban betengru na umden syadu sonapur dei bandon kajing penmang tingka om dei tang kajing syak tengan bak dei gane ka sorkar MDA ka baong ni layo i ya kajing don kam ka jongpi ni layo i ya kajing jenjar ka jongpi ni la penmang ni la alot ni la pentrei ni layo i kata ka dei ka sorkar MDA